ka Pohkseh SC kum ka ladu kalayo ra ya ka song pisa ka basan po hajar tingka ringkat ka trofi bat ka Mawtawar SC kalayo ya ka song pisa ka ba arpusan hajar tingka bat ka trofi ha ka ayom melek kai ka banwan baro ar kini kinhun kin yelek kai ha ka kerdan first division ha ka jingelek kai final lawan bansa khilang da uba bante dor lingdo MLA Mawkenro constituency kum ukongsan uba brightest star will marban yang MLA Kamolai constituency kum u sembut kongsan ha ka jingdan ringkat uba Charles Pingrove MLA Nong Thamai kinong yalam bat kidukhat ka SSA bat kiwe kiwe Club hip hip. Hooray! Hooray! Chief Guest, hip hip. Hooray! Hip hip.